Khublai perlok ipi baro bon wansha kene ke channel jongi kumta ke sorkar ka Wanrah ya khubor ke baba shibun house name ban wan arjar arpun riu na ke benta gitu ki bapendon kam smartphone kene kalong ka khubor ke baba tang ya ki briu ki bapendon kam ya ki smartphone 100 watt ya gitu ki bapendon kam ya ki keypad phone ru kumta perlok lebih pendon kam da ke smartphone ne keypad phone tepe ya kene video hado ke bekut namar pin sayo ya ki khubor ki baba shibun kumta tong yin thu iphi ke ka khubor ka bharang banta jongi baro bak sorkar kan sathau house name ar jarman wan ar peun riu ka khubor ka baskau tanat kalong parlok ka sorkar kala penbena baka CNAP kamut ka calling name presentation kan sedang nadu ka lai peu waiterik ubnai march usnam ar jar ar peun riu kumtak kene ka calling name presentation ngan yitu bnia ipi baro wat khuslai kumta perlok lani kwa bantip ya ka kerteng jong briu bamtip ha ka incoming call jongi tengi le kongno ngi bu ngi pendon kam ya ka true caller tangba nadu ka live peu waitering u march arajar arpun riu phim don kam shu ban pendon kam ya ka true caller namar ke sorkar kala ong ba nadu kalai peu wetrik umar arjar arpun riu manla ke smartphone kandon ke sistem kaban sei ya ke kerting bat ki jingtip jong unu briu bamtip lada ki phone yapi kene ke sistem ke sorkar ke badang wan country kam tang ha ke smartphone 4G bat 5G ka sorkar kala ong ba suki ya kene yan sala ban pendon kam ha ke 2G 3G lene ha ke keypad phone ru kumju ka kerting jong ubriu ubam tip kan pau ha ka incoming call kat kum ka ID sorkar jong u kum ka Aadhaar card lene ka pan card ka bemut habangi apply ya ka sim card ngi ai ya ka Aadhaar card lene ka pan card jongi kamut hangne yen pau ha ka incoming call tang ka to ka kerting ka pi ha ka por ba phi apply ya ka sim card pi ya ka Aadhaar card lane ka pan card yen pau tang ka to ka kerting ka badon ha ka ID government jong phi ka jingthuh jong ko sorkar ban le ya ka ne ka long tang ba ha ki ne gisngi bun ba ki kam thok kumta ban light na ka jing le thok ka sorkar ka Wanrah ya ka ne ka system tmai ka sorkar kala ong ba ka jingtre ka dang yai menta halor kine bat kan sedang nadu ka lai peu wetrik umarch arajar arpun riu anda la pentre kam ya kane ka system thmai jong ka sorkar ke ka ban jia ya ki true caller bapli ka yeu jong ki kan sa jatno kumta perlok hatu pi singo tanat na em ya kane ka system thmai jong ka sorkar ska ba ai ki jingmut ki jingrai jong pi ha ka comment section khoble shibun